Kawai na kijingjia ka balapan kandet iya ka partai kala sapriang stat haki rensan social media ha ka balaya tu ba wei ukna ubrang prasnam ka arta ulamon hi dalade baka kenyang spy dar kandai na ka bentaka kdi jong u namar ba ungej baka jing syadai ha ka nega kenyang spy dar kan pelong ru ya u balong kum u spy darman ubashisha ha ka partai Kad kum ki khobor ki bala sapriang une ukna ude boju sngo tanat bha ban sngap bat ban pej ya ki film spy darman namar kata ungej bale se ka jengsha ban dai ha ka ne ka khnyang kan pelong yo u kum ha ka film bat le se ru un yo ru ya ki bor ki bakar pang kum ka bor ban kio ya ki kan ro ban ra ya ka met jong ki brio ki ba man sau bat ki ba thya pang hal surok bat wat ru ban mi ha ki media kum uspai darman ubashisha Henry ka jingshisha ka longpat ka ba kamper ka jingsha dai ha ka ne ka khnyang spider kam shimla ai bor karpang ya uni ukhna ka khnyang spider ka long ka wei na ki spider ka bala ban pen man sau ya ki brio namar ka don ka venom ka bala ban pen mi ya ki dak jong ka jingpang ka ba ma bha ha din ka jingsha dai uni ukhna ulahap don kam pen ban ya ka jingyarap ka ba karpang na ki doktor ka jingja ka pen pauru ya ka jingma ka bala ban mi ka jingma ka ba krau haba ki khenna ki persyang ban le ye ki ba ki yo I ha ki film ne ha ki video online klem da tip bat sngo thu ya ki jingma ki ba ki don ka ne ka jingjia ya uneu khna ka pen kan mau ru yangi bagi film superhero kilong tang kum ki chingelai bat deru ban persyang ban buat ne ban le ban persyang ban buat ne ban le kum ka bangi yo I hapo ki flip ya ki bor karpang ha ka jing im ka bashisha kum ta wat la ka jingkwa ban long kum u spiderman kalong ka basngo tanat kham tam ya ki khna henry ka jing sha dai ha ki ni khnyang kam palong ya uno ubrio ban long kum u superhero ka jing ko jingkhia bat ka jing yada na ki marat ki bala ban pen mensau kalong ka ba kong santam ha ka bakut une u khna na ka jing kwa long spiderman sha ka jingma ka ba krau ka ba ulaman